Jimpuli Woman Kasmi. Kajimpuli na kashithi beningkong uyo anes bukhut kelenong kabalai kadkhor arpo ar ter berkelenong kabasau kadkhor iwei hadu Henryu. Ngin yu diam na u kad kabang ipan na bar ngi rakhe ya ki hukum juu pat ngi le ya kata kabapen sngo baha yu. Kini ki long ki hukum juu ban ngej aka kerteng juu khun juu u Jesu Christ bat ban yin mar kaliang kumba udah hukum jengi. Baro ki bar rakhe ya ki hukum jong u ki yaisa hau blei u blei pan haki. Ngidep ba u blei u yaisa hangi na u mensim ya u ba u la ai hangi. Ko be itam wat shunget pathar ya ki to baro ki baong ba ki don u mens Henry to da tenju ye ki banshem ladau u mensim junki uwan na ublay. Nababun kinong yithulu pa lamler kila jallay haka perthay. Dagane pin ithu ya umensim ublay. Uda ubapla ba u Jesu Christ ulawan long do udon umensim na ublay. Uda ubam pla kumne ya u Jesu don umensim na ublay. Ubakum une ulong umensim jong u Christ lamler. Ya uba pila yosno pa unwan ha kajing shisha ulala don haka perthay. Kukhun be pilong ki jong ublay but pila job ya kine kinong yithu lupa lamler na ba umensim ubadon na pi ukham kraw ban ya uta badon haka perthay. Maki kilong ki jong ka perthay ki akren ya ki jong ka perthay but ka perthay ka shashkor yaki. Ngi long ki jong ublay. Jar uba ithu ya ublay ushashkor yangi. But jar ubam day ujong ublay shashkor yangi. Hagani ka rukom ni benya pher ya umensim ka jing shisha na umensim ka jing bakla. Kaktin jong utray. Kasam kabaar kat khad hinyo hadu pra bat shipo hadu khadar. Ngan pen bena ya karay utray. Ulaong hanga pilong khun chunga menta kasngi ngalakha yapi. Pan nanga bangan ai benta hapi ya kijaj penriu. Bad ya kaperthai na kut shakun pin sa yo mapi. Te kumta pi kisim te long ki paskat. Hey te sumar konong sanshar perthai. Tu shakri ya utray da ka jingting burang. Da ka jingkin yu tungu ya u. Jo ubitar pat phiyam namar ka jimbitar jo u ka kloy ban khi suk kito ki bawat jakare hau ka gospel kat kum Matthew ka lenong ka basaw kat khat ar hadu khat hanyo pat ar phulai hadu ar phusan haba u Jesu ula yosgo pala set bindi ya u Yohanes ula kendria no shagalilia Shem la lechong Nazareth Henry ha Capernaum kashnong Harun kaduriao Galilia ha ka ilaka Zebulun pan Naphtali ban pen urlong ya ka ba unong yathu lupa Isaiah ula yathu lupa Kori Zebulun Kori Naphtali shakhab duriao shishilyang ka Jordan ka Galilia gentle kibriu kibashong ha ka jingdom kin yoi ya ka jingshai ka bakraw ha ki briu ki bashong ha ka sernyu jinyam ka jingshai kan thaba du ka ta ka por u Jesu ulastang banyala ula yai ban du ka la ka bamon ka hima ublay kala jan u Jesu ula leit kaleng ka Galilia baro ula hikai ha ki sinakok ula yalab ya ko khubor babha jom ka hima ban ula pen koid ya ki briu na ki jaj jipang baro
Labana shapang chung u kaleng kari Syria baro kawai kumta ki briu ki lawan ra ya ki papang bad ki panyun haru kom ki basyong sud ki papang buhor bad ki papang yap shiliang ya ki ne baro u jisu ulapen koin upait pa bilin ulabod ye u na Galilia bad na karai chip hoshnong na Jerusalem na Judea bad na shiliang ka Jordan ka gospel chong utrai